Nga pynpaw shisha ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ba ka Nongjri Presbyterian Secondary School mynta ka sngi kaba la mihkhmat na ka state level ka jylla Meghalaya kaba ïeit ka jong ngi ha ka jingïaleh final ïa ka Super Toto Cup na ka Sub Junior Under 15 Boys. Ka la ïoh ban khur ïa ka nam jong ka jingjop ha ka national level Super Toto Cup kaba la long mynta ka sngi ha Bangalore. Na ka liang ka jong nga kum u president jong ka managing committee jong ka skul bad kum u local MLA, nga congratulate ïa ka team kaba la wanrah ïa ka nam ka burom. Nga congratulate ïa ki coach, ïa ki team manager bad kumjuh ruh ïa ki baroh ki official kiba la leit ban ïasynran ïa ka team ka jong ngi. Nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ba kane kam long tang ka burom na bynta ka skul ka jong ngi, ka Nongjri Presbyterian Secondary School. Ka long ka burom kaba khraw ïa ka Ri Bhoi District baroh kawei bad ka long ruh ka burom ïa ka jylla hi baroh kawei. Pynpaw ka jingai khublei kaba kyrpang ïa u Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi, wat haba ka game kam pat sdang u la dep ban kular ban pynbook ïa ki flight ticket, air ticket na ka bynta ki players ki jong ngi. Ka burom baroh ngi ai sha U Blei uba la ïalam naduh kaba sdang, naduh ka district level haduh ka state level bad mynta ha ka national level. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa baroh kiba la don bynta, naduh ki seng bhalang, naduh ka sorkar, u district sports officer bad kiwei kiwei kiba la ïa don bynta na ka bynta ban wanrah ïa kane ka nam ka burom ïa ka jylla hi.